Hadian bau kunyang jempang COVID-19 ulai yok bandrung hagani gejala Meghalaya jongi bad hapdeng gejengile ban khanglat na gejing sapriang uni kunyang jempang kinong trei jo katanat kakot kakya kilalong kisipai ki bah khamat ye bani khon ya gani gatma khamtam ye ki doktor ye ki nurse ki pharmacist bad ki bai di kinong trei ki batrei ha ki hospital Jaki kam krau jo kini gibri ki bela IT med bat men sim klem kejing tieng ye kejing em la jong la dei si ban perto bat ai buram kabahakan ni ka kenti kinong trei jo National Health Mission kila le ye kani ka benta kinong trei jo ka NEAM ki bahapo ka satri jo ka National Health Mission Employees Association Meghalaya ban ai buram ye ki doktor ye ki nurse ye ki pharmacist bat ki we ki be di kinong trei ki batrei ye ki hospital Kila penmi dah kawai kijing ruai rengkat ke music video. Ya kabela ai kerteng mau lenai. Kabela tho da ubak krau bok sadam. Kabela ruai dah ka kaitor dala riti karena yor. Bat ya ka music video la penpet penbiang dah ka kenhun mix and flow production. Hapok kijing elam jong bak la kador pakenteng. Ya ka ni ka music video la pelat pat bak ha kijing elang kabelengkot aka sepu terik menta ubnai jeliu arhazar arpau da u director katenat ka kot kakya u Dr. Aman War rengkat kijing dan lang ka medical superintendent jong ka Ganesh Das Hospital Shillong i Dr. N. Wan Swen u vice president jong ka NHM Employees Association Meghalaya u Bakman Bhalang Khongwir u general secretary u Bak Johnson Nongbet bat kiwe di ki khot jong ni ka seng Pyllait